doktor bak semula bendu tiket no. Saya no ubah kermen, ubah tangga ke parti rumpah dohan. Kini ki kubur ki yayo bah balai haduk kani. Pihak ban snoto. Ladawi kumno ulat naga jaga kti. Upaya ka dor khyang nga shit un karthat. Teka don ka jingkarthat jangini ki party ha ki pek ya ka jiat lenti jong the voice of the people party. Agadaw kinle kumno kin let ben supai ba ban ben snoto bakla nagapor syakapor. Ka hadu bamtip su ya ka jingle ran. Ki ju ki beri ki nongelam ki bahakmat juga parti kita ki ju ki not banlek pa ki jagayo menta banlek kumunong kersan BPP ka por bladep bana mentate ilong syupi to si dalawat te penbande ki nongelam ki bahakmat jong kita ki parti hi ki balik bantoket show pat ba namar ka taga daw ka kamram ko jiwanong ko pa ba yang scam kumai doktor karai law mene hinum babi ngala keren ni ka ni hakipor ki bakam chua akamao hapor bagi nangili school hapor bili school poi tho exam class ka kari class 8 namagala udan way song class 8 upai kot tu halu tu hapor gidan kinai kai ki batbet ha ban riam yagini ki khna ki bapet tu don do way no kai batrim ha bat ulasua badon ki bapet tu hagani ka exam Dia lelek kumno, lelek men puli kot kubur. Kabaga khmat upek ke kini kena batok. Ki kena ki mut puli kubur sei kot wud kan. Ulai masni le. Sali phapek tu men shai kan kai ki hakpor ji ki reng kan pha bai. Phapek tu sale. Pham thok pham la map sebu phama map sebu lashni yam ta. Phan map phan ngan pe. Tu sebu map tengah numlin su, phan numlin su. Peni nga kumno pan numlin so. Tun peni kumno kain pan numlin so. Kano tadi si preakti medan. Onan si po peni. Peni. Peni nga kumno men numlin so. Un peni kumno nga me pli uyam. Uyam no nang so. Te kalong kumjo le si. Bangin peni ya ka bangin don hapo ka donut. Hapeng jo pi pa ba ya matate. Lah pa yam te. Tendayam tangan numbiam ho. Ban peni ka andrai pidon kam mani ina du arhu pra. Nagatadaw raikut jagat baja ngalarai namar kan nongrim ka biang kan linti ka bagiat ka biang hoj le si ka jingong bri la ban baglah ni tai hendri ka jingle khnang kam don. Ki persyang menta ban wan ra ki mat ki jing trikam juga district council andrai kombagalong ka district council ka persyang ban pen bek ki paro. Ni jong habang i pen bek balingin sei madan ki kam ngi pen bek. Tak anda kelami perthai ki jing persang ban kan thok ni hapan pensai la kalong ngi no kam